Khublei shibun ïa phi baroh sa shisien pat. Ka jingpyntip na bynta kito kiba kwah ban ïashim bynta ha kane ka Food Sohra International Half Marathon 2025. Te ka registration na bynta kane ki la plie mynta, kito kiba kwah ban ïashim bynta kane ka jingmareh, la ka dei ha ka 20 kilometer, 10 kilometer lane ha ka 5 kilometer. Kane ka Sohra International Half Marathon ka long kaba best bha na bynta baroh, khamtam kiba dang sdang ban mareh, namar ka route ruh ka best bha, ka jaka ban peit ruh ka best bha. Te kito kiba kwah ban sdang ban ïashim bynta, phi lah ban ïashim bynta kane, bad phin lah beit da kaba suk ban mareh. Te lada phim lah, phin shim beit da ka 5 kilometer lada dei sdang, lane da ka 10 kilometer, phi lah ban mareh ïa kine bad ka best bha ka jingmareh lada phi kwah ban ïashim bynta. Te na bynta kito kiba kwah ban ïashim bynta, kumno ban register, kiei ki detail na bynta kine, ki prize money, ter ter ngan batai ha kane ka video. Te sa peit ïa ka video haduh kaba kut na bynta kane. Kynmaw ka last date kan dei haduh 10 tarik jong u bnai September, ka jingmareh kan dei 27 tarik jong u bnai September. Te phi hap kynmaw ïa kata, te register noh kloi, wat nym pynslem, wat nym ap ïa ka last date. Te baroh phi hap ban register online lyngba ka website jong ka MeghalayaOlympicAssociation.com. Ngan sa buh ka link hapoh description, phi lah ban click nangto, phi sa ban peit na bynta ki jingdonkam haba ïadei bad kane. Te ynda phi la click ïa kane ka website, la peit. Te ka jingpyntip na bynta kito kiba ïashim bynta ha katu ka sngi na bynta ka Shillong 10K Run Olympic Day. Te phi lah ban download ïa ki certificate jong phi napoh kane kajuh hi ka website, click nangto narum. Te phi lah ban ïoh ïa ka certificate ka jong phi tang kiba wan ïashim bynta ha katu ka sngi ha ka Shillong 10K Olympic Day Celebration mo. Te ynda phi la click nangto registration na bynta kane ka Food Sohra International Marathon, te kin sa mih ki jaka ban pyndap ei baroh. Te shuwa ban poi kita ngan peit shuwa ïa ka prize money mo, baroh ki kwah ban tip ïa ka prize money. Te ngan peit shuwa ïa ka prize money. Te kynmaw ka last date ka dei 10 tarik September 2025, ka race day ka dei 27 September 2025. Te na bynta ka Run for Fun, na bynta ki nong Sohra kan dei free, te ki lah ban register hapoh offline mo, Sohra Shop near petrol pump, Lad Thanat. Hangto phi lah ban register, ïa kiwei te phi hap ban register online beit. Ka don la ka prize, na ka bynta ki 20 kilometer ka dei 1000 marwei. Te na bynta ki 10 kilometer ka dei 200 marwei, bad na bynta ki 5 kilometer kiba dei shabar jong ka Sohra ka dei 50 marwei. Te lait noh ïa ki nong Sohra, nong Sohra kan dei free. Kynmaw bha ïa kata ka dor. Te ki don, na ka bynta ka 20 kilometer ka dei beit tang ka 18 snem shajrong, ym don age category re, dei beit tang 18 snem shajrong. Te ha ka 10 kilometer ki don age category, ka don ka 18 haduh 39 snem, 40 haduh 54 snem, bad 55 snem shajrong. Te kito kiba kwah ban ïa compete lyngba ka age category, phi lah ban ïaleh ha ka 10 kilometer. Ha ka 5K run pat ka dei open beit ïa baroh, kiba nang khynnah ne ba rangbah ne ba tymmen ki lah ban shim bynta beit. Ym don restriction re, hynrei kine shajrong pat, lada phi nang khynnah tang, hap 18 snem shapoh phim lah re ban shim bynta, te phi hap shim beit ïa ka 5K run. Races are open to both men and women across the following distance, bad kynthei bad shynrang la open beit ïa baroh. Reporting time ha por ha Shillong, namar ba kan pynbiang ïa ka bus ban leit ban wan, mat ba na Shillong sha Sohra bad wan phai biang sha Sohra, na Shillong sha Sohra bad wan phai biang sha Shillong, kin pynbiang ka bus, la kheiñ lang bad bai registration bad bai ei baroh. Te ka best bha, la kata phin ïoh ïa ka t-shirt, te ka la wan lut, te la kata phin ïoh sa ka bam breakfast, namar ynda dep ka race, ta ter ter. Peit ka reporting kan dei 3 baje mo mynstep dang dum ha, te kiba sah jngai te phi wan sah lypa beit sha Shillong, namar kumta phin ym lah re ban poi, tang lada phi rah kali na lade hi, ba sah sha Bhoi ne sha Jaintia ne sha West, te phi hap rah, phi hap wan sah lypa beit sha Shillong, then sa mih nang step, 3 baje mynstep. Reporting venue, mo ka na Shillong, from Shillong 21K Barik Point bus stand, hapoh Barik Point. Then 10K pat Shoppers Stop Mall, kham shapoh main secretariat. Then ki 5K kan dei beit ha Barik Point toward All Saints School. From Sohra, 21K and 10K kan dei beit ha Lad Thanat Sohra. Hangto kan pynbiang ïa ka kali. Namar 21K bad 10K, te Lad Thanat Sohra phi la beit ap hangto, te ki sa ïalam ïa phi ha ki starting line. Te ka starting line namar ka 5K ka dei 6 shiteng, phi hap 6 shiteng mynstep. Okay, kin pynsdang shuwa ïa kine. We vary by category. 21K 7 baje mynstep, bad ka 10K 8 baje mynstep. Te kan sdang kham slem ka dei 10 kilometer. Namar ki 21K kan dei ha Laitsohpliah, haneng jong ka Mawkdok sdang nangto. Te 10K pat near Wahbah Viewpoint. Kynmaw bha ïa ka jaka. 5K near Chera Presbyterian Secondary School, Nongsawlia. Haduh hangto kin leit buh ïa phi kiba shim bynta ha ka 5 kilometer. Then tang ngin peit ïa ka prize money mynta, namar kine bun ma ka tip. Kynmaw lada phi register, wat nym register ha ka elite category, namar ba tang kiba la triem shisha, kiba shait shim bynta man ka por, te ki lah ban register ha ka elite category. Lait nangta phi hap register beit ha ka open category mo, namar ka 21K. Prize te ka heh, first ki ïoh shi lak sanphew, second ïoh hynñiewphew san hajar, third ïoh sanphew hajar, ryngkat bad san tylli ki consolation prize kaba long shiphew hajar. Te bad kynthei bad shynrang kajuh hi ka prize. Te baroh ka long lai lak arphew san hajar total. Lai lak arphew san hajar, lai lak arphew san hajar, te kan long sha ka hynriew lak sanphew hajar total baroh. Then ha ka 21K Open Meghalaya, te phi hap register ha kane mo, 21K Open Meghalaya. Ha katei te ki lah ban, kiba shait mareh man ka por, kiba ïa nabar jylla ne nabar ri, kin register ïa katei. Then ha ka 21K Open jong ki Meghalayan, kane ba dei ba, first position ïoh sanphew hajar, second ïoh laiphew hajar, third ïoh arphew hajar, ryngkat bad consolation san ngut, mar san hajar, baroh ka total prize ka long shi lak arphew san hajar. Te bad kynthei bad shynrang, ki juh juh ki prize, kin ai beit kajuh hi ka prize. Te baroh kan long beit mar shi lak arphew san hajar, te long ar lak sanphew hajar. Then ha ka 10K ki kham bun ki category mo, 10K. Te practice bha, nang don por. Te ha ka 10K ba dei age category, open 10K men, open 10K women. Ka prize ka dei mar kajuh kajuh. Laiphew hajar ba nyngkong, arphew hajar ba ar, shiphew hajar ba lai. Te ba long bad kiba ïoh consolation san ngut, long san hajar marwei. Kynthei ruh kumjuh, te baroh long phra phew san hajar, mar phra phew san hajar ka total prize. Then ka wan sa ka age category kaba long sawphew haduh below sanphew saw snem, ma katei kawei ka dei khatphra haduh laiphew khyndai, sawphew haduh sanphew saw snem. Ka prize kham la khyndiat, kin ai ba nyngkong arphew san hajar, ba ar khatsan hajar, ba lai shiphew hajar, bad san ngut ki consolation kaba long lai hajar marwei. Then ki wan sa ki open sanphew san snem shajrong. Ine ruh kajuh hi ka prize, arphew san hajar, khatsan hajar, bad shiphew hajar, bad san ngut kiba ïoh consolation mar lai hajar marwei. Te baroh ka total cash prize jong baroh ki category kan long beit khatsan lak sanphew hajar. Kynmaw ïa ki run for fun, ym nym ai prize money re, kin shu ai beit tang ïa first 200 finisher below 14 years of age will receive a special gift. Kin ai da ka gift mo ïa ki khynnah khatsaw snem shapoh, ym dei ki rangbah, ym dei ki mo. Tang ïa kiba khatsaw snem shapoh. Te lada phi phai shim bynta ïa ki khun ne ïa ki para ki jong phi, te kito kiba poi hapoh ka 200, ka rank kaba 200, kin ïoh present ne ïoh gift ha katu ka sngi. Kynmaw phin ïoh receive ïa t-shirt, finisher medal, ma nga medal ha por ba ïoh phin ïoh beit lada pyndep, along with complimentary free transportation, katu ka transportation da la tikan la free hi bad leit bad wan, te sa kynmaw ïa kata. Te nga la dep batai namar ka prize money, te mynta ngin peit ïa kumno ban register, nga shu batai mynta ban register namar kane ka jingmareh. Te ynda phi la click ha katu ka website, kin wan ki detail hangtu. Kin ai phi ka t-shirt, bib registration, kumta ter ter, bib distribution. Te namar ka bib distribution, ban shim ïa ki number ki jong phi, phi hap namar kiba mareh ïa ka 20 kilometer bad 10 kilometer, phi hap ban wan shim ha ka 25 lane 26 tarik u September. 11 baje haduh 4 baje hapoh JN Stadium, Polo Ground, Shillong. Te da ki change kin sa pyntip lyngba ka message. Namar ka Run for Fun, Shillong and adjoining areas, 24 September, 11 haduh 4 PM hapoh JN Stadium. Kynmaw bha mo. Run for Fun ngut ba mareh 5 kilometer. Te namar kiba dei ki Sohra participant pat de, kan dei 25 September, 11 AM to 4 PM at Sohra. Kiba dei na Sohra kin shim beit sha Sohra. Sa kynmaw kata. Free transportation ki baroh la dep ai, da restart la kata la dep batai la baroh. Te tang kawei ruh ka jingpyntip ba kynmaw wat nym rah ki tiar kiba long important namar jong phi, ki bym donkam wat nym rah shatei, rah tang ba phi sngew donkam namar ba kin ym kit khlieh lada jah kino kino ki tiar kiba donkam. Kum ka ki ksiar ki ei ei kiba long aïu te nai rah ha ka jaka mareh, khnang ba phin ym, lada jah kumno kumno phin ym babe kata. Te la dep batai lypa ïa kita baroh. Te ha por ba registration pat de, phi pyndap ka kyrteng jong phi, select name, te pyndap ka category, phin pyndap ïa kaei, kynmaw wat nym select 21K elite, lada phi kwah mareh 21K phi hap ai beit ïa ka Open Meghalaya. Lada phi kwah 10K phi hap ai beit 10K Open, lada dei men phi ai men, lada dei women phi ai women. Lada phi kwah register namar ka 5 kilometer, ai ïa ka Run for Fun. Then phone number, email, date of birth, gender, pin code, select state, then tang kumta, then register for marathon, then sa siew ïa ka pisa kaba dei ban siew. Tang kumta ïa ym don ei re. Te phi hap ban ïoh ïa ka status ma, da phi la siew pisa, lada ka don ka khlem ïoh verification, da khlem ïoh ei, khlem ïoh message re. Te ki don ki helpline number, kiba dep ai hangne, technical support team. Te phi lah ban contact ïa ki, Te kin sa pynïoh namar ba last year ki don ka jingkulmar hangtai, la dep register khlem ïoh confirmation ei re. Te mynta pat de ki la dep ai lypa ïa ki helpline number, ka don ka WhatsApp group ruh phi lah ban join. Da phi la register hangto phi lah ban join. Peit ïa kitu ki number phi lah ban, da la pisa jong phi ki la kot te phi hap ban contact ïa kine ki technical support ïa dep ai. Te kynmaw bha kiba kwah ïa shim bynta lane kiba nang dei first time, kane ka best bha ban ïa shim bynta jong mare. Nga la shim bynta mynta la lai sien hi kam pat ju slap re, te mynta u snem ngam tip re ka slap ne ym slap, te ma ka road te ka best bha. Sngewtynnat bha, ka lyer ruh ka ïoh bha, ka mariang, nalor ka jaka peit kai, te nalor ka jaka ruh ka suk bha ban mareh namar ba ka bun beit ka dei beit downhill. Tang khyndiat ka dei ba kiew, ïa ba mareh 20 kilometer ka dei sha lait ryngiew kham kiew khyndiat, nangta ki 10 kilometer lei shu slow beit, ka shu down beit, te ka suk bha ban mareh. Te ka best bha namar kiba sdang ban mareh. Te phi lah beit ban pyndep lada phi shim ïa ka 10 lane ïa ka 5 kilometer kiba dang sdang. 20 kilometer phi hap ban practice namar phin sa jrem met, te ym dei re ban shu leit shim shim kumtu, te lane phi lah ban mareh suki suki ruh phi lah beit ban pyndep. Jai jai nai ïa u re. Te lada ym lah shuh ban mareh phi lah ban shim ïa ki kali ruh phi lah pynbiang namar ki nongmareh ba mareh sha dien duh. Te phin sa ïoh beit ïa u medal, finisher medal phin ïoh beit, kynmaw bha ka banian phin ïoh beit la dep register kita ar tylli. Te da jied bha ïa ka size, lada ki pan size number da jied bha khnang ba phin ym beiñ hadien. Te nga trai tang katne hi ki jingbatai, phi lah shai lut, te da don kino kino ki jingeh ba phim pat sngewthuh bha, comment hapoh comment section, kynmaw ka link ruh nga sa buh hapoh description, te sa click. Te tang katne hi, khublei shibun.